Ka khlur film jong ka Bollywood ka Sonakshi Sinha kaba dang shen ka la ïathoh shongkurim bad u lok jong ka u Sahir Iqbal u la ai sngewbha kaba paka bha ha ka jingïathoh shongkurim da ka kali BMW kaba rep dor. Kane ka kali ka shong dor haduh 2 klur tyngka. Ka Sonakshi ka phong da ka sari kaba saw bad ka jingleng ksiar ba i shongkun ba la pynwandur bha. Ka jingpynïang sngewbha jong ka ka long ka jingkynmaw biang ïa ka bynta jong ka ha ka film ba nyngkong eh jong ka Dabangg. Bad ka la pynlong ïa kiba bun ki nongkyrshan ban sngew lyngngoh. Ka jingkhawai kaba la pynlong ha Pop Bastion Bombay ba longtrai da ka actress Shilpa Shetty haba pynhap ïa ki dur kine ki arngut kiba ïa ïeit bha ki la thoh kaei ka sngi, ka jingïeit, ka jingrkhie, ka jingïalong kawei, ka jingkmen, ka jingsngewtynnat, ka jingkyrshan na ki longïing bad ka kynhun. Ngi baroh arngut ngi long kiba la kyrkhu shisha bad don iwei ïa iwei pat bad ka jingïeit kaba khraw kaba ïada ïa ngi.